Haga jingle kai duran kop ka bahap haga group E hapreng ka Delhi FC Persia eka Hyderabad. Haba pai shakane ka jingle kai ka Delhi FC kala yo penki jar nengkong tang haga minit ka ban reu lengbau Himanshu. Bat lengba kane ka shigol hadu bukut ka kala step omdon shu ki bala penki jar. Bat day haga kala min ka Hyderabad kala yo ban siukuliang eka shigol jong ka Delhi FC haga minit ka basan penyau. Lengbau Ramlun Chunga ubade player nak jela Mizoram. Bat ka deru ka gol ka ba itenat bha haga bau layo ban siap lengba ka corner kick. Bat day lema kane ka gol hadu bukut ka jingle kai ine na marshi gol bat yo khor marshi point na kane ka jingle kai. Haga wai par ka jingle kai ka ba hap haga group A hapreng ka East Bengal Persia e ka Bangladesh Army. Haga ne ka jingle kai ka East Bengal ka liyo ban siap e ka gol ka baningkong haga minit ka balai peulai lengba ka penalti balakan jat no Crespo. Pada shwa ban kut ka kela step ka East Bengal ka layo biang ban siap e ka gol ka ba ar haga minit ka ba sau peusan plus sau. Bat haga kela min kata haga minit ka ba riu peunyau ka East Bengal ka ha ban ile kai tang kendai got hadin ka jingle red card way player jongka. Bat shwa ban kut ka jingle kai kata haga minit ka ba pra peu pra bat haga minit ka ba kendai peu plus riu ka Bangladesh Army ka layo ban siu gol yang ya ki ar gol jong ka East Bengal. Haduh bugut ka jingle kai baro artli ki Kynhun kia khai tamar argol. Haga jingle kai perlok hapreng ka Manchester United Persia eka Athletic Club. Aba pai shakane ka jingle kai ka Athletic Club kala yo shwa ban penki jar tang haga minit ka ba ar kendai lengba William. Badai leng magane ka shigol ka Athletic Club kala tam haga kela step dai weilanon. Haga jingle kai haga kela minit ka Athletic Club haga minit ka ban riu peun riu ka hapanile kai tang shi peungut. Hadin bo way player jongkau liyo priang Ïaka red card. Bat hashwa ban kut ka jingle kai kata ka minit ka bakhandai peu plus lai ka Manchester United kala yo ban tap ya gol pen ya khai lengbau Pelistri. Dei le magane ka gol ka Manchester United kala lai na ka jing sharem hagane ka jingle kai Persia ek peungut kirang ile kai ka Athletic Club. Haga jingle kai perlok hapreng ka Dortmund Persia ek Ajax. Aba pai shakne ka jingle kai ka Dortmund kalala ban Pynliem dan lai la ka wei. Haga bau Felix u player jong ka Dortmund ulayo ban siap ar gol haga ne ka jingle kai. Haga wei par ka jingle kai perlok hapreng ka Tottenham Persia ya ka Shakhtar. Aba pai shakne ka jingle kai ka Tottenham kala job suk hadu san la ka wei. Haga bau kapten jong ka England u Hurricane ulayo ban siap hadu sau gol haga ne ka jingle kai. Kata haga minit ka ba live pewra san san ban nyau peu kendai. Haga jingle kai FA Community Shield hapreng ka ladu ka Premier League ka Manchester City Persia eka runners up ka Arsenal. Haba pai shakane ka jingle kai ka long ka jingle kai ka ba itanan bha haga ba baro artli ki Kynhun ki Klem Island batun ki jar nadu basdang ka kela step hadu bukut jong ka kela step bada haga kela minit ro ka jingle kai ka long mar ya ka ji ubor henry haga minit ka ba nyau peu nyau ka Manchester City kala yo shwa ban penki jar nengkong haga ning ka jingle kai lengbau Palmer bat ya ka bol lai rapen bu do De Bruyne henry klem poi perkhat ha shwa ban khut artat ka jingle kai kata ha ka minit ka ba khandai peu plus khat wei ka Arsenal kala yo ban chep ya ka gol per ya khai lengbau Trossard bat ya ka bol lai rapen bu do Saka bat dei le magane ka gol baro artli ki Kynhun ki ya khai hadu bukut ka jingle kai bat la ban ra sha ka penalty shootout ban rai manu ban long ka ladu bat dei ha ka penalty shootout ka Arsenal kala bat Pynliem ya ka Manchester City da sau la ka wei bat yo ra ya ka FA Community Shield haga sin ka ba khat nyau bat ka tam ya ka Liverpool. Haga jingle kai Arab Club Champion Cup quarter final hapadeng ka Kynhun jong Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia eka Raja Club Athletic kabade nagari Morocco. Aba pai shagare ka jingle kai ka Al Nassr ka layo bat penki jar nengkong tang ha ka minit ka bakhat nyau lengbau player bukan sai jong ka Cristiano Ronaldo. Bat ya ka bol lai rapen bu do Talisca. Batang hadin si peu minit ka Al Nassr ka layo biang ban tap ya ka gol ka ba ar kata ka minit ka ba ar phukundai lengbau Al Khanam bat ya ka bol lai rapen bu do Al Khaibari bat ha ka minit ka ba live peu pra ka Al Nassr ka layo biang ban tap ya ka gol ka ba lai lengba Fofana bat ha ka minit ka ba sau peu wei lengba ka ungol jong ka Al Nassr ka Raja ka layo ban tap ya ka gol ka baningkong haga ne ka jingle kai bat hadu bukut ka jingle kai lengba ki lai gol baka Al Nassr ka yo tap baka kela step kala la bat Pynliem ya ka Raja Athletic
dan lai la ka wei pada Rung syaka semi final jong ka Arab Club Champion Cup.